Kajia kun ka bakar pangpha ka football ka balapan khi ya kenu it football om tang Spain hendai wate Egypt pat ki wipat ki banta jong ka perthai. Kajia kun kalong pedeng ka Barcelona bat ka Al Ali ha kajia kun juga jon kampar trofi. Kat kum kajing penmena juga Barcelona kane kajia kun kalong Spotify kam ne yu ha ka khat khandai treu akos mentau snam arajar punriu bat ka kick off kan long ha ka por khadwe sitang men kane kajia kun kade ka bakhado jong ka Barcelona ha ka preparation shua ban stang pura ya kala lika season. Kane kajia kun kadon pun kicing mut ki bakham jeliu kade ka jun kampar trofi ka we ni ki events ka bakar pangtam ha ka kalendar jong ka Barcelona bat ka longru kalat baki pajba kam ne yu kenu i ka tim jongki shua ba kajia kun le kan stang ka Barcelona ka wansha kane kajia kun da kacing temu wan pen krek purai ka tim ka ala lipat ka wan kum ka klub ka badon ka history ka bakrau bha Egypt bat Afrika kumta wala ka dai ka friendly match kajia kun ka laban long ka baitenat bha Henry kacing keli kalong balai pat ka Barcelona kala jede ka alali bakanil kai persya ka jubab kalong baka alali ka de ka we ne ki klub ki baponam ha Egypt bat ka klub ka don ne kacing yo benta ka bakrau ha African football ka Barcelona pat ka de ka we ne ki klub ka bahetam ha Europe kumta ka ne kacing kun ka punya so ya artli ki klub ki badon ki history ki bajrong bha ha ki kontinen baper haba ki player ki mi samadan hakmat ki pajba jongka klom ka pressure kalong ka baper ki pajba ki kwa bani ika tim ka baslur ka bapen kemen bat ka ba ajing kermen shua ban stang ka season kumta kane kamdei tang jakun ban pulut por ka longru kalat ba coach Hansi Flick un pe ja kacing long jongki player kacing trelang jongki benta baper jongka tim bat kumno ki player ki laban penya ya ka ruko melekai ka Barcelona kala pen krek ban pen i ki player ki batmai sigi pajba jongka ka jun kampar trofi kalong kapor ka bapiang bha ban priang i ki player ki batmai hakmat ki no kersan bat ban pen i ki jersey jongka Barcelona kat kum ka report ka bami u Anthony Gordon u Karim Adeyemi baru JC Bisiwu ki dena pleng ki player ki batmai ki balak ban yo kalat ban mi hakmat ki pajba Hendai donro ka benta ka bakam kerpang sepang Rodri badu Gio Cancelo kila ban siapan i pajba kum ki player thamai hendai kat kum ka report kimde bani lekai ha kane ka chekon kane kalong ka basngo tenat nama Rodri ude we ni ki kerteng ki bala pen khi bhai ka transfer market kino kersan jong ka Barcelona kidang kwa bani i kumno nya chaprang pat ka tim hendai kin haban apro tatado bani i u ha ka chekon Wadlau Rodri umyelekai kajia kon hi kadon pun ki player ki baki pajba ki kwa banyu i Ulamin Yamal ude we ni ki player ki baki pajba ki kmelenti ulong we na ki talents ubakung santam jong ka Barcelona bat kino kersan ki kwa banyu i kumno unstang ya kana ka season ki we pat ki player jong ka Barcelona ro ki haban pen i baki long ki bala pen krek pura banyak konak season ke batmai ka pre-season kalong ka por bantes ya kiru komelekai bantes ro iki player ban penbet ya kijing duna badai hang ne ngila masutho balai kecil kon persya ka alali kalong ka bakusan ka alali kam de ka tim ka baka Barcelona kala ban Kingsting ka klub na Egypt ka don kecing yo benta ka bakrau bha na African football ki player jongka kinwan sekam ne yu da kacing temu ban pen i ka bor jongki kacing la ban wan da kacil kai ka baklan kacing ada ka baskam bat kacing kon ling ba ki counter attack ka bala ban pen kolmar ka Barcelona kumta ka Barcelona ka hapan long ka bahusiar bha lada ka Barcelona ka stang da kacil kai ka baklam jing pen kre ka Al Ali ka la ban penon kam ya kata Henry lada ka Barcelona ka yo ban penya je kacil kai nado ka bastang hado ka bakut ka tim kala ban pen i kacil kai ka baki pajba ki jikwa banyu i